Iroi try sesimpat ngak beli pi baro hakerteng ke beremportam ke jong jisu te hakani ke video ngakwa banya pelu jumut ke ke padon hanga te le se yo ngabaklaru te le se ngadeiru ngam tip henry ke padon hapo jonga kumnungan chuburi ya ke bangadon hapo jonga habang akwa bangan penmi shabar ngan penmi te lada pis ngodai pediang lada pims ngodai kentan te bishar pi hador ke bangan sekren shapang udiu adhar number te namar ba bangin penrem ru kampha bangin penksan ru kampha te henry ini puson bah ya uniu adhar te ini puson lang bat nginom ya krens new iwe te henry ke bangakwa bangan ajing mut namar ba menmiet kidon kibala phone nga bat kita kibala de adhar pi te ho ngala shnai ke video ka ba la khamslem ngong ba watnom shifting rte kini kibala le adhar namar balada lada katu kapor jong umra klau kam padai kamut kam nom lele rte te ho kata kolong ka bashisya te henry ngide ban ken mau pat ye kene ba uble ulanang pen ipat ye kelenti ki baro khoj bat kedon ke wei ke briu kedon ke wei ke briu ka ba hau arajar khat pra kala keli shapang uni adhar kala ong kala keli na uble shapang uni adhar bat haba kala keli kala yo I de uta ukhnam ba poisha kata kalenti ban poisha uta umra klau te kata kebriu ka balong kanong duwai kala ong ye nga ba uniu adhar ompat dei uta usyap marat klau te henrei uni uladei kalenti te ngalakan mau bhai kata te ngate ha kaju ipaw nga shui itang ba udei ba uba ublei shem ngobha ngaklem yo I ba udei uta marat klau te dan se uwe u briupan tau ba u ong ba ngala pos new chapang uniu adhar namar bangamut banele adhar ngala keli shwana ublei bat ula ong banga yo I ha ka wei ka kot ka bayong bat la tho da unumbar 666 te nga so tho bonio adhar umlong ubadei te nga la yos ngau men miet don ba phone nga itai bala le adhar I ong menta dalet shim khau ni em kamut men chuai ra da tu kakat menta pat te dalara itu kakat adhar hoi la ra itu kakat adhar te ki hapan nyon kumnu ngam tip te ki bala yo mat te ki tip te itai ong ila yeng lan kumta te henry dalapoi hi hang ta ila shepting na mari ong ba hapan shon da kanika ti hapan shon da kanika ti ngam ong I gitu ki bala shon adhari gitu te ki ba let shim khau menta na man menta da klem don kat adharum yor em let shim khau te menta na mar pom yor em let shim khau dala dam don adhar te ki badon pat ki let te let ki ong ki pha nyon ha ka machine dala kren ka machine ka mula long te don ru ki bom pat long te hadin tapat te I ong bangala shifting palat banga klem tre da ong no bangala klet ya u adhar card hayeng te I klem le re te ha ka jing sngo tho barit jonga ken te ngam tip kalong ka badai ne ka bom dei te henrei ngin chu ya pleu jing mot na mari ka ik badana po ka dono jonga la da ngam pen mi shabar yo banga hab ai jing ken pen ban hadin ha bot te ngam ong ka ta ka jing perkhat jonga kalong ka badai te henrei na ka benta ki badang khoi ki badang sngur ka jing mot jing perkhat le se phile adhar da ka ba shupun bor manu phile adhar da ka ba phikhle pat sngo tho bahare te kani ka video kan ai jing man toy phi ba lada ka tu ke briu ke bala yu ipau ba uri adhar ulong ukhnam te kemut ba utu adhar ub phila le te kamut utu umpat dei te ubas niu umpat dei uta umra klau umpat dei ubas niu hanrei kamut kini bala le adhar ki kham suk ban le ka sha umrat klau na mar ban leng ba utu adhar kin ong habdan kam sakata kata ban le kum ta kum ba menta kitu gi balai le chim ayu ki ba menta kitu gi bale chim khau nem ki hab ban nyon kum ta te la da jaba hakani ka kti la syap kumnu da ka syap umrat klau sha e shute wat nom ya apti kata kapor ka baki babun ki ong umpat dei uchip
kam lele namangala check ha ka Bible nga klem lap yo microchip badan ha Bible henry nga lap boong tang kadak kabut kasyap da ka Bible pareng rong ala check nga ong yo ka tho chip henry kam tho chip ka ong mak te pet ka tin jong blai ka ong kom no Genesis ma be nga Genesis ong jing pen pau kal nong ba khat lai ka khot ka ba khat riu ka ong kom no bat ula pen long ya ki baro ya ki berit barain ru bat ki ba krau batri ya ki berius pa ru bat ki bedug ya ki ba light luit ru bat ki merau ba on ombo haki ya kadak halor ba on bo haki ya kadak halor kakti kamon lani ki shilang mat jongki pi ong kadak klem ong re utau microchip klem kren re kumta ha ka Bible pareng ru ngam yu i re kumta te ha kan kal nong ka bakhat khandai ru kan ka khot ka ba no kan ka khot ka ba ngan puli kan ka khot ka bakhat khandai bat ni la yo i to umrat klau bat i ki em jo ka khando bat ya ki pat ya pom jongki balaya senglang bat ya le thmai ya uto bosyong halor kata ka kulai bat uto kulai ya pom jong u kam dai ka tu ka ni ki bar phau thrai te la kem ya uto umrat klau bat lem ru bat kita ki nong ya thulu pa lam ler uba laya le ikita ki dakla hakmat jong u da ki ba ula syukur ya ki da ki bala syukur ya ki kita ki bala priang kita kadak jong tom rak lau pi ko ong kadak jong rak lau klem ong re bala tap eta ka chip te den na ya aperte kita ka chip na markidon ki ba ong bet ba em le re kat bom pat tap da ka chip te yo bang ni ap eta ka chip re ha ka Bible ang klem i ba tho ya ta chip henry ko ong be kadak te kemon dan ni la shon tak su shon te la pa hu te kadak te takadaw kinu ki balale adhar te lada pilale adhar le henry lada dang pa pat sakiwe ki we ban hap nyon hap shon te saya perkhat shua pinle te ki bale ru utip ublei ubahana usniu tang baki bom pat le ngasu ai man sim yi phi ngam pen bor namar kamon balai loite blue ai kamon balai loit ki don ru ki bong lada dei si sha utau sha maraklau nam la shu bani de thit kin don ki jaka ki ba ublei ula buri ne ka ba kanom don ka jing le jubor u ai kamon ka balai loit kin don ki jaka ki ban le jubor kin don ki jaka ki ban nam le jubor namar kata naya apre ya kata te ka ba mla shu bani de bani thit han re shu bishar phi menta ki badon adhar ki yo yeng baduk sakat no dam don adhar kim yo yeng baduk ki khna school ki yo scholarship kini ki ba don adhar ki bom don kim yo balai te uni adhar upen yo eki par khait balai ki bom don pat kim yo habala don ke epic la don ke jing pensisha te saperkhat baha te ki balale adhar te lada phia menjur lang ban ka jing sung tho ka jonga te kamon ba lada dang pha saki we ban hap ban le machine biang te phi perkhat bha shwa ba phin le lada kakti jo phi kan dang hap shon biang eki te sa shu perkhat hi ma phi kai namar ba buan ki ong bai ba le re namar pa dei ra kata ka uta u chip tang bang klem i ra ba tho chip ngai i be ba ong kadak te kam dei kan kata chip tang bang la yos ngo bha shphang ka ji kai shphang microchip tang ba ngala wat hang ni ha Bible bat ngalap ba ka tho kadak umra klau ka klengam lap re ba tho microchip ken te tip re yo ki we ki Bible yo ka tho ru ye ka ngam tip re tang ba ha ka ni ka Bible jongi te ka klem ong ru to chip ko ong ba kan ni ka dak tinggal apit na ka Bible pareng ru ka tu ka ne te ngalap ba klem tho re microchip te yo don ha ki we pat ki Bible ya ka ngam la re kan mangam tip te namar kata sa shu ya perkhat hi ya kata kan ni long tangkum ka jing ya phliu jumot phi ya sngo kum no halor kan ni ke benta te ita iwi kong te ong ala shepting palat ba dale chim khaw ba haban nyon kum ta dei shu ra kan kum haki por ki bal no ton em te ka sa pat ha phi sia kan phi sngo long kum no tang ba
sasu wat nom up re hadu banda poi ban ong ban badi bale do to chip lane wat nom ong re bon nom la shu ban ye de thet namar ba hakanu kanu kari ke bau bleu chem so pha kan don bai kemon ke balai luit namar wat hakari khasi jongi mentaru don bun ki bomle adhar re ki yo ba hi ke tulop sarkar namar ble ki doni ka an hakakti ke jongki te ki doni ka nia ka jutang te ki hap ban ai te ki ni bet ki bom don nia don jutang te ki hap ban e no ki kam ki jongki ha ba ki kwa ban nom le adhar te ki ni bet ki badon la ka nia ka jutang te wat haba kim le adhar ki yo ba hi ka tulop te ngalai i ki babon hi ki yo tulop ki babon hi kim yo shu don ru ki bala haban e no ka kam ka jongki te sasu ya perkhat halor kane ke banta namar ba nga te nga sngo pher hi ba haban le kumta tang ba ngam ong ba kalong kumno tang ba kinong yo i paum de manga ba yo i pau ki yo i ba uni adhar ude kalenti talada ka de kalenti te ke ba un yalam un ong le sakumta te saya perkhat hi halor kata ka benta te blin yo ban ko khui philang baro yaro itra